Kajing pili na kashiti banangkang uyo anis bakut kalanong bahar gad kat pra hadu arway. Kun junga kini kilong kisngi bakhadu. Berkembang pili usngeu bukres lam ler on sawan. Menta bon ki kres lam ler kilawan. Namar kata ngitip bakilong kisngi bakhadu. Kila phet no nangi Henry Kim Sham lalong kijongi. Nabalada kila long kijongi kinjen dalene batngi Henry kila phet no. Bakan duk pau shai ba maki baro kim julong kijongi Henry yapi lapen sle do bakut bat baro pitip ya kata ngatho api om namar ba phim tip ya kajing shisha Henry namar ba pitip ya ka bat pitip ba kajing lam ler kamlong na kajing shisha kaktien jang utrai kasam ka bakandai pun riu to kip nang kin chat kemen bat ka perthai kan kemen turwai kajing roi utmai utrai ka perthai baro turwai utrai kurkui ka teng jung u bena ya kajing pen im jung u man kasni to kip nang kin chat kemen bat ka perthai kan kemen to kip nang kin chat kemen bat ka perthai kan kemen to ka duriau bat baro ki basyong haka kin kerku karuhu da kajing ro Joga kendeu bat kibadon haka kin chat kemen te baro kiding haka klau kin sarisa namar kajing kemen to ki beneng kin chat kemen bat ka perthai kan kemen ma jong utrai na bawan ban bisyari ka perthai un bisyari ka perthai da ka hok un san syari ki pai ban reo da ka jing shisha jong u to ki beneng kin chat kemen bat ka perthai kan kemen Kajing pili na gospel bakut kat kum Yohanes kanang beningkong kadekot beningkong hadu bakat pra. Haga basdang ladon kaktin bat kaktin kaladon berublay bat kaktin kalong ublay. Uladon nadu basdang berublay bat dau latau ki baro bat klem mau syam latau ai ruem hau ladon kajing em. Bat kata kajing em kalong kajing syai jing kibriu kajing syai katan syany ha kajing dum bat kajing dum kam syam la ban pelip no eka adon ubriu balap ha do blay ka kerteng jung u lalong Yohanes lawan na kabenta kasaki ban yang saki ya kajing syai ba baro kinyo nyet lang ba jung u dai mo u kata kajing syai henry lawan ban yang saki ya kajing syai basisya ka bapen syai ki brio baro kalawan syak perthai uladon ha ka perthai bat da ula thawi ka perthai ban ka perthai kam syam itho ya u ulawan shila ka jong ka yeng bat ki brio jung u kim syam pediang ya u rea gitu baro ki bala pediang ya u ki bala nget ha ka kerteng jung u ula ai ka bor ban kalalong ki khun jong ublay ya ka balak ha om na ka snam lemne na ka mon jong ka do lemne na ka mon jong ubrio Henry na ublay Baga ketin kalawan lengdo berkala syongsa bat ngi kadap da kajing ai bat kajing shisha bat ngi lio iya kaburom jung u kaburom ka ba kum ka jong ukun bamorwei jong ukpa Yohanes layang saki ya u bat ulapan bena de syapang uni bangalaong uta bawan hadien jonga ulong haswa jonga namar uladon haswa jonga bana kajing dapura jung u ngi borong le pedang kajing ai halor kajing ai namari ki an lai lang bau Moses kajing ai bat kajing shisha kilawan lang bau Yesus Kristus om pajudan manu baliu iyo blay paitang kun bamarway ubadon haka syadam jong ukpa dai mau ubalapen itu ya u ka gospel jong utrai